Kani ke All India Radio Shillong ke khubor ban puli de iba dahon ramdi. Kini kilong kimat bakong san jong ke khubor menta kastem. Pelat Menteri Rangba ke Jilla Meghalaya ke fokus program ke ban ajing mentoy ki palat saulak ngot kinong rep ha ke Jilla. Kejing kiudor ki mar hakari ke long dan riu pon anak sispa awat hapring kejing don ke kelam COVID-19 ong ke Menteri Pelating ka kari bat lawengi ke korpiu miet ha ke Jilla Meghalaya nadu henin kemien. Shaban Pash ki kubor kani kalong kajing pen bena badan kam. Nakadaw kajing ni Omicron variant jong coronavirus ngiken tui kinong sngap jong ni banlong ki bashim kya ban IT ka pura yalade bat yarap lang ya ki weiru kentop ki khenna ki bahapadeng khatsan hadu khat pras nem karta bakin IT ka. Sngobhaban peteng ban buat renti ki kendon jing yada kum kajing deng ya ki mask kajing pen jangai iwei na iwei bat kajing le khu ya ki kiti bat kadur khman. Nakabenta ki jing tip bat jing ptha bayade bat ko COVID-19 puan haki national helpline number not iwei ar like handa hinyo pra not sahun riu bat iwei not hinyo san bat ha u helpline ke Jilla Meghalaya kata hau number iwei saw iwei not bat iwei not hinyo pra iwei not pra bat mentang ini pai pat shki kubor babnya. Menteri Rangba ke Jilla Meghalaya Konrad K Sangma henin kesngi ulaong baka sorkar MDA balalam khamat daga NPP kalapella je ka fokus program ke banyarap ya ka bha kamiat jong kinong rap bat ke ban ajing mentosh ki palat saw pon san langut kinong rap hapo ke Jilla. Ulaong bayakan ke program lashna penwandur daga sorkar Jilla ha ka bayade bat ke jinge kendu jing ha kalyang kayo kokot jong kinong rap ki bakila hab banya kendu na kadaw jong ka kelam COVID-19. Menteri Rangba ulaong ru baling ba kani ke program ya kinong rep laken thup lang ya ki jat nong rep baro kum ki ken huan producers group bat la ai ru ik jingerap pisa ka baman marsan hajar tingka shaman iwei pa iwei dekhot jong ke ken huan. Kementeri Pelating ka kari ke Nirmala Sitharaman kalau ong ba kejing penyat ke sorkar hakabaya dei ba kejing kiu jong ke dor kamur kalong ke bakhalan bat kejing kiu dor jong ki mar ki mata kalong nriu pon a na kasispa wat hapadeng kijing ki babu na kejing don jong ke kelam COVID-19. Kasitharaman kalau ong ya kani kejing pen pai ketien ha kejing kenno na kalyang persya halor kejing kiu dor ha kejing tai halor kamang tingka kari arajar arpulai ha kayang dor bar raja sabha nen kesngi. Haba paish kejing hakalyang kapisa tingka hakapertei ha usnam arajar pra arajar khandai kalau ong bahau te usnam kayo kokot kari India kala sakhi kejing hiar ka ba arpon khat ar lak klur tingka bat minta kari kasakhi kejing hiar ka bahadu khandai pon san penyo lak klur tingka hakapot jong ka kelam COVID-19. Ka Election Commission of India kalapin benai ke jingpin kelai ki tarik thap vote na kabenta ka kala ka baningkong bat baar jong ka election ka bakhat ar ki dor bar thawan ke Jilla Manipur. Ka commission kalapin bena baka tarik thap vote na kabenta ka kala baningkong kanlong ha ka arpu pra tarik urempang bat ka tarik thap vote na kabenta ka kala ka baar kanlong ha kasan tarik uluber. Hakajo ko por ka tarik bakhat do ban thap karteng na kabenta ka kala ka baar kalakut henin kasngi. Kamhashwa ka Election Commission kalada ban penbena balabu ikitarik thap vote na kabenta ka kala baningkong bat ka baar kinlong ka arpunyo tarik urempang bat lai tarik uluber henry na kadaw ka jingkerpat jong ki kenhun balang kristan panpen kenria ikite kitarik thap vote na kadaw baka arpunyo tarik kahap hakasngi ublay. Ka commission ka batokit halor ki kendrum kendram ka MEECL kan IT ka kaipot jongka kalai phui tarik ulber. Katkum katelong kubor kalai thu ba unong bishar balal shongthat ka Allahabad High Court RN Mishra ulakle ikajing tokit bayade bat ki kam ka MEECL bat lai trailang ru bat UIS officer bala shongthat Manoj Kumar kumudkhot administrative bat executive director bala shongthat bat Sunil Kumar na ka REC kumudkhot technical. Kani ka komiti kan sakmi benya ikijing kenno halor kijing ko trikam ya ka sobhagya scheme kijing ajing trei kijing du nong bat kirukom thungkam ha ka MEECL nalor kiwe ro kimat. Kani ka khubor kawan shapi na ka All India Radio Shillong. Ladap ban ai palat shispa nyup wei klur nyup kundai lak teli ki dawai tika COVID hakari limbaga nationwide vaccination drive. Kidon ru palat shilak san hajar ngut ki bala kotno na kajing pang ki ar pusaw kanta baladem bat palat san pra hajar ngut ki bala shakta themai ko COVID-19 hakaleng kari ki ar pusaw kanta baladem.
Kajingdan kibre ki bidang shitom na ka COVID hapo kari menta baro kilong nriulak ndai pinyo hajar praspa arngun. Hakaway pat kalyang kidan prapuingot ki balayo thamai ko COVID-19 ha Meghalaya nen kasngi pat shispa anyu pu arngot ki balakon bat iway balaklat na kadaw ka jingpang COVID-19. Kajingdan kibre ki bidang don ka COVID-19 ha Meghalaya baro menta kilong kandai spa arpu prangun. Hakaway kalyang laweng do ka korpyu med hakaleng ka jela Meghalaya na do henin kami. Ka office jong ka District Child Protection Unit West Jante Hills juwai kala pinlong ka street play na ka jingpen ka jingele kai halor ka jingsha thombor ki khalung khanna ka jingshong kha khanna bat ka jingting khun ka bala pinlong man ha ka sngi pale ha ka jaga yeng bus MTC yaw musyang bat hala talbo yaw thme lemba ka ni ka street play ki officer kinong tri ka tanat lembat ki samla internship jong ka office DCPO ka kwa ban pin sa prang jingtip shikipat ba bat ban pin kan maru ba iway pa iway ibre idan la ka jong ka jingkit khali ban khmi bat pet ba ikna in long basngan bat lat na kinu ki jingsha thombor. Presiden ke MPCC uba Vincent Pala nen kesngi ula ong ba ke AICC kam sngu tenat e kajing penyeso jong kisan ngut ki MLA jong ka Kongres cha ka sorkar MDA. Uba Vincent Pala ula ong ba kini kisan ngut ki MLA kila ban cha pen sange e kajing long dekhot jong ki shipor bat dan sapa jing tho ru shaki. Us TV Marak MDC ka Boldam Grey ka baha papo ka Southwest Garo Hills ula penpau ya ka jingtrang jong uban penyeso sya ka Seng National People's Party NPP hadin bedangshan ladon kat tu kat dia ka jingbam biang ka jingidei jong ubat ka Seng All India Trinamool Congress Party AITC. Us TV Marak ulo julong teng unong kershan bajan jong menteri rang ba berem umukul sangma ha ka bedangshan ula kendra no e ka jing a jing kershan jong ubat ula pau khmat ru ha ka jing sendrop bat ka Seng NPP bat yai ne ka bor sensyar ha ka jing penkut ya ka confidence motion ka bedangshan jong ka Garo Hills Autonomous District Council. Us TV rangkat bat UMDC ka Shamnagar uhal bibo zaman lembat uweipat UMDC ka AITC kila jet yo MDC ka NPP urakesh sangma bala penlong ka jingjob jong u ha ka jingjet CEM ha Garo Hills Autonomous District Council. Bat asyaban penkut ya ka kubor sa sisien kimat pakongsan. Pelaju Menteri Rangba ke Jela Meghalaya ke fokus program ke ban ajing mentoy ki palat saulak ngut kinong rep ha ke jela. Ke jingkiudor ki mar ha keri ke long dan riu poin a na ke shispa awat ha pedeng ke jingdan ke kelam COVID-19 ong ke Menteri Plating ka keri bat lawengi ke korfiu mit ha ke Jela Meghalaya na du henin kamit. Bat katung la poish ke bekut jong ke kubor ke bawan syapi na ke All India Radio. Shalom.